Kendiat sengi hadirin bom Menteri Ketenat Kampok Yeng Jong Sarkar kemi ulakan tho bagi jela Meghalaya kedai ke jela beningkong hapok keri India babam Sabtam. Nah kaliang ba Preston Tensong ubadeu National Vice President ke NPP ulapan pau. Bo klem kemilanti bakum kedai ke jing kena kan wan nau Amit Shah. Habai keren bikilat patai kubor ba Preston Tensong ulaang. Ba kedai ke jing kena jong Amit Shah kalong kum ba upenja buram yakipat ba jong ke jela. Kani ka ketin por election ke bangap laba. Nak kalian juga BJP kamtam ngam expect bau Honorable Union Home Minister bun ong ba kami kala kadai kaba korok lani kaba tu lani kaba misuse ya kipisa pajba lani kipisa teka bawan nako kabinis kumna kadai ngango OIP pin syukren kom takam dei pin lada pikwa bela pisno ba pilaban proof ya kata hagi syah de ban le kata no rumun syah pipen mi menta kabon iu deng ta mong pi kane porok de tang game ban pen thok bria yang ni khnang ba ki pai ba ki num ji ti gen pipi namar ka khlan palat bakin jet no ye ki BJP le ni ki wi ki parti rengo pi kum ka de allegation ka balong ka bom shotna bat ka bang ngam hale de khamtam ya ki ne ki brio bel along minister bel adon ha position ka ba kitip ha ka kata ke state kala komno katre komno namar pa kaneng amot bono ba un monitor Amit Shah ke ministry ki secretary ki don lagi joki ki financial advisors ki financial monitoring cell ka don lagi joki ministry hakaba every now and then kamtam ta habagi implementing no scheme kalong online ba bon ba central scheme ni ta kalong online ka bangin la ban buri kamde ka ben ong ba draw ka bill tap sapla ngau pi ka balong tik patik na ka daw kini baro kidai tang ki jikren tang ban penbi ju pai ba na kam taban job election ngai dedep na ta num don nei we te na ka daw pi it's regrettable ya kane ka statement ga ba Union Home Minister ba un kren ma ukum ta kalong no kum ba pen dor un ban ya ki pai ba jo ke jela me ke ha chum namar ba ngong pi ka sistem ka bladon lapa nginem la ban pendu ban pendam lalu ki procedures ke bladon lapa ki regulations ke bladon lapa ki financial rules ke bladon lapa nginem la ban pendu pendam lalu nuru ban ngong pi lada kaji kam ta tang hasi CAG la yap tang ha ko audit kamu lakut memang ingin don ki internal audit ku lagi jong department internal audit la jong the ultimately pada kadon ka CAG ha ka ba kanir umde shu na kalian jong state government one hina po AG office, one hina ka central government, ban audit ya kino ki project, ki scheme, ki bill, ki jipulot percent na dong. BJP promises to empower the people of Meghalaya by giving free treatment of up to Rs 10 lakhs under Ayushman Bharat, housing and tap water connections for all the eligible beneficiaries. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya. Kajingkular kap TMC na kabenta ka Meghalaya. Kajing pintik na ya kalaway bapranay. An ay jing arap khat ara jarting ka shisnam, shaman na kilong yeng jong kikina ki bapuli ki school sarkar. Na markata, ka TMC kan ay shilak tali ki laptop, shabaro ki higher secondary, bar ki khina puli college, ban kirshan ya kapuli puti ka baminta. Hakane ka apnyo terek urumphang, shan ya ka sharp jong pi haki artli ki sentio, bat kirshan ya ka Meghalaya TMC. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka